singoba tang mga uba duay na tagay ng asam janga tang mga uba duay uba sikri sisaya ubalay ki bahayang asam janga le se ki para ga janga pat ki klem duay ki othia ki ege jon ka berthei ki othia ka pop jon ka berthei ki othia ka jimot kam ki othia ka mobile phone marwei piduai marwei don ka por ka ba pidu men sim no don ka por ka ba pilang pipisa ka men sim namar marwei piduai ki plog bijinga ngakwa ban ong piganiga hangani ka por bom ta ki plog bijinga uji suru usa marwei ong ka tin ka jongle ulek man duai marwei kat pagi senran pat ki othia le se don abdeng jupi pila sikri utrai pila yai shaprang rei teng pisngo marwei teng pisa marwei ga jingya alti jubi ban sikri utrai teng pisngo batang ma phi ba sikri utrai yai shaprang ki blog jinga wadu men sem khmet ki khmat Jesus Christ ujisu ulong ko nuksan am ta jonga bat jong phi